Henin kesengi kat atrik unailar ki officer jokatnat Shillong Municipal Board kumju naka Meghalaya Urban Development Authority bat naka Meghalaya State Pollution Control Board kilami perthai banai penkhoj ki wa doj hakeleng kanang ba Shillong ki balong ki wa ki betuj ki jabo jaban syakawa sherpi kini kitnat sarkar ki lasyem ya kani senjam hakani kenti hadin ke hukum jong kayeng syari National Green Tribunal kabalong kayeng syari kebetian bishar tang halor ki jing ujor ki bayadai bat ki mukaddama ki bakta ya kamaryang ke National Green Tribunal NGT kalapan mi ya ke hukum syaka Shillong Municipal Board bat ke Meghalaya Urban Development Authority haka arp santrik naitung balala mentau snem kabala batha ya kini kitnat pan khoj no ya ka jing jabo kawa sherpi ini fi katkom ka hukum jo ka NGT National Green Tribunal wami ya ka arp santrik Julai ada kanreo dikira hukum ya ka Shillong Municipal Board rekat baga jiarap lang jo ka Urban Development Authority bagi di khoj bagi di sailot ikinyot inyar pro khai kibra na po kawa sherpi na takadaw ngin aslang ini kam ka kumjuru kani kalong hapo ka monitoring ka jing pet na jrong ro pollution control board de klang bagin la tu khoi mo ka sherpi ka di ka sibanta sherpi ka hap lang ro kanton board tingi la tho kanton board ro bakin yarap lang ingin na kila poi sibanta ke ba hap lang yo benta hiti kari tangi kawa sherpi ba di ki snap ka yam ke benta gi sedang shona ka wa sherpi na sedang telong te chan desa ko ni bagi poi suruh sako jikim sherpi kadi ka order ka hukum jo ka NGT bangi di ban sailot ikinyut kinya ba khoi kibra na ko wa sherpi nang ni sakhmat pra tingin hapet pra skumlo pra bangin penne ikani ka jingkhoi ka ni to khoi menta kani kadang ni ta ka phase 1 gu shona phase bani kong dan ni pada ngin hai perkhat skumlo penne ini ka jingkhoi ju suba ye siapa ki proposal se government kuno ki jaka bagi hab le singi haban keru kani ka banta ni nang man yadai ki bre kin hayot in snar jikiat kumbai lale amle scheme hapo ati po laban ka request sungi spai ba te kumo play gilami ki notice ki kot khobor yeiru nang man kapor hingila ju request gila tho gila ringbat dekat ke jarap lang ki snong hiru am gila ju request ki man kapor ni ba baki pai ba ban batai ki ban bha ki bikin umbranyot ki jaka pai ba ki kedong surok hakinu di bomde ki jaka branyot no khamta ma po municipal area le ki trok ngi gila ya chaman la kadong bad ki por ya jing ki trok ru ngila dap ai le chobro khoi ki snong hiru ki tep ki bobon ar ki wei ki snong kila kidan ki snong ki ba rti ba jingon radiot ki trok ni che adang ye trailang hi bro khoi ni la ya kani ke jinglet pen khoj ikini ki wa duoj ha keleng kanang ba Shillong lasdang ningkong na kasnong risa kolni nang ta syakathan dhan kiti malki bat pen kod shedo sherpi ha kani ke jing pen khoj na kalyang ka Meghalaya State Pollution Control Board la mikmat dau senior environmental engineer uba wanshan kharkrang alor kani ka jing igini jing pen khoj igini ka wa sherpi dari halor ka order bunyi na ka NGT kini ka kias layak la kham dan kat kon ni bunai ka order ka bayo last mana kani yang ba na kaliang jong ka pollution control board ka ban monitor ka jipun khoi jong ka ni ka wa sherpi ka ni jipun khoi brek la le na kaliang jong ka municipal board ka ni ka jaka bahak ma ko ka municipal board kana poi brek kham sti serum brek bari hab jong containment board select containment board ye kani ngila asrang na do ka singi ka ba ar hoj na kaliang jungi tingi snow ba kani kalong tang kadak ban pen sotho ikni ki snong ki badan ha ki banta jo kani kum sherpi ba ya ka pun khoj ngila ban pun khoj ya ka wa andai tamba ki pajba pre dikin tre pre banya snok tilang pre bikin kamlong ada kar ka rukam bret ikanyut kanyar te ye kani ka wa ngila ai man banyi ibada bakan long diam tugi por barem brand marba lamba jengki jengter jong kabot ngilap setisha than jong risa koloni ba hangtu ba tanglong ka klawi mo bisongna te ko ka bha bha sto kina don gidan tang bolu malagi ni ki jeng jabo kan hari ka binang hiar pre sini serum pre ka ban poi sti sa po jiking serpi pre tamot
kem tes su dan daga pe daga khamar ula I ga jing jaklia ga ngi su monitor ka kamam jing ngi hab su page ba ka municipal board ba kan pun khoi ba tingi ber ngin sapang krek report ni shon ki dor ki kumno ba ka long shaban pun khoi ba hadim la pun khoi ber ka long kumno sang ba ki yo ban submit press ka code ber ka ma ka code ber ka la ban ai ber nang is ki order ba kumno ber ka ya ta ka pe Syu nalor ka jing mana halor ka jing pencakliai ki wa ki badan ha keleng ka jala kentup nadu ki badan ha posor bat hanong kendong ru kumjo ka jing bret nyut pathar sigilinti singken ru ka dei ka wai ni ki kendon ka ba ka National Green Tribunal kala hukum ye kitnat badai khmi ban perkheng ye ki patba ban sha syu olor ka ni ka hukum bat ka kuna ka ba ki patba ki ba ya laj na ka ni ka hukum kila ban sha phan ka batisi kala yo ru panekran but Chief Executive Officer Jong ka Shillong Municipal Board uba BS Soalia. Isya ka Solid Waste Management Rules 2016 ka jingsa ka Solid Waste Management Rules 2000. Ti na system la amend la nang at shu ki kendon ni hataur kom ti how 16 ti kala hamlong ka perking bat ka ya kulumlang bat ka order jong ka National Green Tribunal. Kabaong ba ki yeng ki commercial establishments ki dukan e tu ya ka no ka garbage ni ka jabo e bi pin ba penmi na yeng ki tu ki jaka ni ki haban segregate na source bat ban tap abi kali municipal bat ban poi becha ban ra becha dumping site bat kumi gitu ni dumping site jingi di ta marten ti kitu ki dustbin ki bagi don menshwa kitu nadu waraja nadu sistem waraja 2000 tu 8 pra kitu kim don shu temur haja ka jung kitu ki dustbin ki don bet ki brio ki waste jung ki lawan ki kali municipal ki bu ki berat kali municipal karab sha marten ti ki dumping sites ki mata ki shulong illegal dumping sites gitu ki bagi don ki dustbins menchwa 8 pra tu ko de ka way ni kita ki don jung ka solid waste management rules la amen hadu 2016 tu bisya dan signboard ki bala batai hang tu kan ba mde ban berat hang ni kit up ya kali municipal ka don ka por na do kata ti na do baya ki por pada tu la si ki signboard ki laja no ti mentang ti ngibut ya bu biang ki signboard bat ki kali municipal jungi ti ki ya bi ka kum ka por bala abu ki na do men step ki por men step por men miet jan miet kum tu nomor men skim chai bagin rung than bagin ya than ban collect garbage ti kam dalong advisable nomor ba ati bi ka surok ka khamnya ki block kali ki nya sto kali ki jungi ka sma em tu ti ki por step but ikitaru gina tho sti sekarang wa snong dang manakani la recirculate dia sekarang wa snong ba la su lang bat itu I ba to ka timetable je bi ya ki kali ki nyut ti dang wa snong gila tip bat kin sepen benar hala ka jong ka sinong jong ki ye ki nong song snong ki dukan commercial establishments kum ta ter dan di kipor belabu itu gin rio beji hadu pra beji shong hi jaka kandon ka kali kan yang tu san 10 minit da se kham tam den ti ki kali ki ba kham he kali ki nyot gitu ti kimla ban rung stiki liens berit ti hang tu ki bor snong pada ki la ban don ka jinga trelang bat ki la se bikin ong ki pa ba bikin mi sha tu jaka ba kham he ka surok ba bikin makan wan ka kali kan mar hiti ki lens ki berit surok det ki kali he da kunum lat benrum ti hang tu kan da jinga trelang bat snong bakal adon ka apil na kali jong ngaru si snong sekarang ba snong bat bang ong tan la sulang ki tu ki root ka timetable ki ya ki kali oh ngi ho ya ta ngi shem na ka fine gin fine ti la kinu ni ki brio no ko por ki ko non pe receipt chungi ki long welcome ki receipt book e ki biang lut bat ka turu kam ni mo ba shu mo kamai ki sa ba shu clap na ba shu position is tai long accountable everything is accountable kadon ka register kadon ka bala ka tiu register but long accountable but menu berkilaban wan page laban wan audit kita bro kada bisa kadon ka municipal board bat karung ha program juga Swachh Bharat hi pada mar ka Swachh Bharat ring don kam hi tu bisa kum ta ki long tu ki kali kini ki bakit nyot ki bat you ti lasi ki don ki por ba kam ngim yo revenue na ka we ka source ti kala tu bisa ngilala man repair na ka tu bisa kan jadi ki kali ka bai umpniang penmi ka bai umpniang penmi ka bai ti tayar ki dan kam ki snew ni ka tai
ngilap namar ba kidon Gibril bat hata kaliang lele tu kelami po Facebook kelalong viral ayat kidon makishon Gibril jungi hang tu dumping site te po illegal dumping site te po fabricate tinggi up hang tu di kapor mensengi kalau nak allegation ru ki ong ba na ki le aknang na municipal ba ki up adu ban shua ba karwan kali lani hendak lalet kali shua ba karwan kali tengah kham le kata ngilit mensengi te la ong lupa ba kamdon hi kapor ba kanya kali situ Tama hai tu kipor hingi lam kibri kiwan ki kali mengitip ki kerteng ki kibri ru de itu bawan dak kali iyo ki number ki pa su DTO wa kerteng ki try ni tu borra hi lagi bebanyak dak kejat itu tingim tip ki ki tamalong ila su pedino untuk la bringim shiminu senjam komuni hi ha nga ngi snow but bon balang hi ngi snow kumju inum ya kendet hi ngin sia million ban sia lemon Bensia berat pathar, bensia penjabo ekasar, ti lesi kau kila bendon ki bun ki balang ki soyahap itu jingle katu kat ni kim soyahap ki ong bade bomdeben le amtu bomdeben peneran kumtu ti lesi kata ka jingya ka democratic society pada ti gendon hi kum kita temli le ni pedang ye criticism ni pedang ye ngono bikin ai advice ka ibu da kumwei bikin le da kumwei kini ka office lu ka landline ka bikin complain ki complain line ka don anytime ka don po ka Facebook page lu ngin sa ka complain line lu they can call they can anybody can kila man no por man kan do ingi keren Ti fidon ka no special team ke ba penya gini ka kombar pathar ki brio okay Japan melem no kin pathar itu ada fin fine hot special team special team em kadon ka special team lo mangi pra betre lang po office khamtam na ka conservancy branch te ka tu ka branch kham long ka pampet ya tu na nu betre ni office te ki ula ban long ula ban le kata but menu ula ban le kata phiru fila ban le kata da filang ka kamera kati filang ka phone filap breu nu bale am tu Filaban ong pensioni fi berat kumni kan dia mesti kerja ban berat fi ban ab kali bahkan wan an sendo rifi kan report kan ai tanggung ta shwa le si kala ong bri un sa saliano un ting no anybody can do that but I'm not inviting long vigilantism kan tingi ko abang ong kata hi tel skip long clean and green marba kidon ki rekom ki kulo ban pen khot ya kasar ban num berat pathar gum to but ban lum itu kejabo in rush marten titang ita ngin silong systematic ngin silong methodical in how we dispose our garbage tang kata kan ho ni bro ni ni kwa ban bu itu kejabo kejaban hi ni kwa ban dispose tama kadon kilat kadon lenti kuno ban le kata kan inde ban shu le pathar le ban shu bread ban shu le kapaman marka jaka sarkar jaka pajba kemli jaka paj sarkar jaka pajba hi tigi jongi